okay. Siaw sha la jong, khe, khe, khe. Pha no ti pha, pha tau, pha, pha. Pha ha ti mo no to yo. Tau to. Ka la don kawei ka jingjia ha kaba ki hathi khlaw kiba don haduh kumba khyndai tylli ha u lum Ïawpaw, ba ki la pynjot lut ïa ki mar rep, kum u kwai u tympew, u synsar, u dieng kait bad wat ki ïing ki sem jong ki nongrep. Ki paidbah nongrep ryngkat ki nongsynshar shnong jong ka thaiñ Nongnah ki la pyrkhat kyrkieh na ka bynta ban ïada ïa ki mar rep da kaba leit beh ïa kine ki hathi. Hynrei kane ka la shim por ïa ki phew sngi bad ym lah shuh ban leh ei ei. Mynta kine ki hathi ki la sdang ban beh kylla ruh wat ïa kine ki briew. Kane ka la pynsyier mynsiem ïa ki paidbah khamtam eh ïa ki nongrep namar kim nud shuh ban leit sha ki jaka rep jong ki. Na ka liang ki nongsynshar shnong ruh ki la dep pyntip la bun sien sha ka tnat Wildlife. Hynrei na ka tnat Wildlife kim shym la leh ei ei. Namar kim don wat uwei ruh u officer ban wan jurip bad ki ong pynban ban shon dur ïa ki jaka jong ki ïing ki sem jong ki ba la shah pynjot khnang ba kin ai jingïarap. Ki paidbah nongrep ki la pynpaw ba kim kwah ïa ka song pisa namar ki tip shai ba ka sorkar kam lah ban ai katkum ka jingjot ki mar rep bad ki ïing ki sem. Ki la pynpaw ruh ba lada ai ïa kane ka jingïarap kan long tang shisien. Hynrei ka jingduhnong jong ki nongrep te kan long baroh shi jingim lada kine ki hathi ki nang ïaisah ha kine ki jaka. Ki nongrep ki la pynpaw ba ki kwah tang ban beh ne ban pynkynriah noh ïa ki na kine ki jaka. Ha ka 16 tarik Kyllalyngkot mynta ka snem 2023, ki briew jong ka Wildlife ki la ong ba kin wan bad ki la phah ap ruh ïa ki riew rangbah jong kane ka thaiñ, hynrei kim shym la wan. Haba la phone shisien ïa ki, ki la ong ba ki la poi shaneng jong ka Mawkyrwat. Ynda la phone biang ki la ong ba ki la poi ha Mawkyrwat, hynrei ka long pat kaei kaei kaba sngewsih ba ynda la phone biang ïa ki pat kim shym la shim shuh wat ïa ka phone ruh. Nalor ba ki la dep pynjot ïa kita ki lyngkha synsar jong ngi, ki lyngkha kait jong ngi, kwai. Te wat ïa ki ïing ki sem ruh ki la dep pynjot haduh ïa ki ïing ki sem ba ki nongrep ki leit buh ha ki lyngkha ki jong ki. Te ki la poi haduh da ki phew tylli ki longïing ba ki nongrep ki leit buh ha ki lyngkha jong ki, kine ki hathi ki la dep pynjot. Hynrei kawei ka long kaba sngewsih ba na ka liang jong ngi ki nongrep hangne hapoh thaiñ Nongnah area ngim nud shuh ban leit sha ki lyngkha namar ba ngi don ka jingma ïa kine ki hathi. Hynrei na ka liang jong ngi la shim ïa kawei ka rai ïa kaba kumno ngin wad lad ïarap, la phah ban ngin pan jingïarap na ka office jong ka Wildlife. Te na ka liang jong ngi ngi la pyntip sha ka Wildlife office. Hynrei na ka liang jong ki ki la ong ïa ngi ba ngin ap ban ngin sa wan ban khmih ïa kata ka jingwan jong ki, jong kine ki hathi. Te na ka liang jong ngi kum ki riew rangbah jong ka thaiñ area Nongnah baroh kawei ryngkat ki nongrep ngi la ap mynnin ka sngi ba ki ong kin sa wan, hynrei baroh shi sngi ngi la ap hynrei kim shym la wan haduh kane ka sngi ka khyllipmat kaba mynta. Te na ka liang jong ngi kum ki paid nongrep ngi kyrpad jur ba la kumno kumno ruh ngi dei ban ai kloi ka jingïarap ïa ngi. Namar hooid na ka liang jong ngi, ngi la dep phah la message sha ka Wildlife, hynrei ka jubab na ki ka long ba ngin sa wan mih ryngkat bad ngin sa wan ai jingïarap ïa kita ki lyngkha kiba la jot. Hynrei na ka liang jong ngi ki paid nongrep area Nongnah baroh kawei ngim shym kwah ïa kata ka jingïarap, kata ka song pisa jong ki, namar ngi la tip shai ba kim lah ban ïarap ïa ka jinglut jingsep jong ngi baroh khoit ka area Nongnah baroh kawei. Hynrei ba ngi kwah, ngi kwah ïa ka jingïarap ïa kumno ba kin beh noh ïa kita ki hathi. Namar na ka liang jong ngi kum ki nongrep baroh khoit ngi khynnah khynlung mynta ka dei ka por ba ngin ïa phut synsar, ngim nud shuh ban leit sha lum. Na kata ka daw ngi kyrpad jur ïa ka bor ba dei khmih ïa kane ka, ïa kine ki mrad khlaw, kine ki hathi, ban ai noh kloi kloi ka jingïarap ïa ngi khnang ba ngi lah ban leit sha ki lyngkha ba ngi ju rep baroh shi katta. Sa kawei pat na ka liang jong ngi ngi la burom ïa ka Wildlife namar ki la ong ba ki Wildlife ki ong ïa ngi wat nym pynjot lane pynthut ïa kine ki hathi, wat nym siat. Ïa ka liang jong ngi la kohnguh ïa kata, ngi shu beh beit ïa ki hathi, ngim shym la rah ki tiar ki tar ban pynsaw, ngi shu leit da ka met thylli kumne ngi leit beh. Katba ngi leit beh kine ki hathi, na kine ki hathi pat ïaleh pynban ïa ban beh kthong ïa ngi ki briew. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar lane ïa ka department ba dei peit ïa kine ki hathi, sngewbha ban ïarap noh kloi kloi. Lada ym don kano kano ka jingïarap na bym banse na ka liang jong ngi kum paidbah, ka thaiñ Nongnah baroh kawei ryngkat bad ki nongrep, ngin shim noh ïa ka bor ha lade hi ïa kaba ngin siat ïap syndon ïa kine ki hathi. Lada don kano kano ka jingujor pyrshah ïa ngi kum nongrep, ngi na ka liang jong ngi nongrep ngim don jingkitkhlieh ei ei ruh em shaphang kane, namar ba ki la pynjot ka la long shaphang palat.